kular ha kane ka sngi ba ngan trei hok ïa ki kam jong nga. Haduh. Ki khubor ka Batesi TV. Man u snem da ki lak bun kiba kwah ban pyndep ïa ka MBBS, hynrei khyndiat eh kiba pass. Ka admission ka la plie ha Emmanuel Coaching Academy. Lada phi join mynta, phin ïoh eh ïa ki kot bad ki e-materials, kin don ruh ki mock test ban pynkhreh ïa phi na ka bynta ka NEET. Kane ka dei ka jingpynburom ïa u President samla Lambok Star Well Marngar da u President ba thymmai jong KSU Raymond Kharjana. Haba ai jingkren ha ka sngi ba shongthait noh na ka KSU hadien ba ka KSU ka la pynkup burom ïa u, u samla Lambok Starwell Marngar u la ïathuh ba ha u snem 2007, ha ka por ba ki ïasah wai tang shipara, ki pulit ki la wan khynra ha ka ïing sah jong u bad ki pynpra ruh ïa ka jingthiah jong u, bad ki la ong ïa ki para jong u ba ïoh lehse u hynmen jong ki u la phet sha khlaw. U samla Lambok u la jubab ïa ki pulit da kaba ong ba ka KSU kam ju phet sha khlaw, hynrei ka pynkylla khlaw ïa ka sor Shillong ban im ka jaitbynriew. U la ïathuh ruh ba ha une u juh u snem ki pulit ki la wan khynra ha ka jaka ba u don ma u bad u Bah Donald, hynrei ki la ïoh ban phet da ka sait bad ki la poi sha kawei ka kper ba don ka sem buh dieng. Ha kata ka por la ong ba ki don pisa tang 100 tyngka bad u don u paralok uba ki ithuh, ki phah thied noh da ka doh masi ban ïashet, hynrei wanrah pynban da u Meki bad kita ki dei ki jingïaid lynti jong u. Ha kine ki khyndai snem u la ong ba ki don shibun ki jingtynjuh, hynrei ki nongïalam kim pat ju ïapeiñ mynno mynno ruh na ka bynta ka issue jong ka jaitbynriew. U samla Lambok u la kyntu ïa ki nongïalam kiba mynta ba ki dei ban ïalong shipara bad kin skhem ha ka nongrim ba kin ym shah thied lano lano ruh. Shuwa ban pynkut ïa ka jingkren, u la ong ba ka wait kaba ka KSU ka la ai kum ka jingpynkup burom kan ym kem sarang lano lano ruh, bad lada dei ïa u ban mait ïano ïano ruh ban im ka jaitbynriew un mait beit. Man ba nga kren nga shait pyrta mait shaphrang khluh ka ri. Hynrei ha kine ki kti ba mynta ngan pyrta ïa kawei ka kyntien kaba mih na ki thwei ki dohnud jong uwei pa uwei dkhot jong ka KSU. Bad phin sngew lyngngoh bad ngi i ruh ka don ka jingkynthoh, hynrei dei tang kiba sngewthuh ka mut u ïoh kata ka kyntien. Ha ri la jong! Ha ri la jong! Ha ri la jong! Ha ri la jong! Ki 28 tylli ki snem kiba nga la rung sha kane ka skulbah jong ka jaitbynriew naduh ka rta ba dang 14 snem. Kam dei ba ka KSU ka wad ïa nga, hynrei nga wad ma nga ïa ka KSU. Bad nga dei u briew ba la rang beit ïa ban kren naduh ki por mynshuwa. Bad tang ban phah bat ïa ka post president hapoh ine dud, hapdeng to ka meeting nga phet ba nga tieng ban bat ïa ka kam. Hynrei nga sngew ban ong ba U Blei Trai Kynrad u long u nong ai buit ai bor. Khamtam ïa i mei i pa ki para ba ju pyrsad mynsiem na ka por sha ka por. Bad nga kynmaw ha ka jingïaid lynti ha ka por ba i Bah Daniel i shongthait noh na ka KSU. Ka don ka jingla bad ka jingpisa mynsiem ym duna ïa ka lai bnai saw bnai. Haba ka CEC ka tyrwa ba ki ibit ba nga hap ban pyntylun ïa ka shlem tem treikam jong ka KSU. Ki don ki sngi ki miet ba ngam nang ban thiah. Nga kynmaw 2017 ba nga shim kti nyngkong ne ka juh rynsan, ha ne ka juh ka podium jong ka KSU. Ha sngi ban shah pynskhem baroh shi miet ngam thiah. Nga tieng, nga kyiuh ban pyntylun ïa ka shlem treikam jong ka KSU. Hynrei shuwa ban shah pynsmai ban pynthikna ka sngi ba long ka jied nongkam thymmai, nga kynjoh ktien ïa i mei. Nga ïathuh ngam mynsiem, Bah Daniel i ong phi la pynsngew na mei ïa nga sem. Nga pynsngew ïa i mei. Ong ka don kum kata ka jingïat, kata ka lyngkor, ka kyntien ngi ba ong, haba don ka jingmut kaba sngur, khlem kyrtiang dien sha kadiang bad sha kamon, ïa jingshah beiñ sha kynthoh, shim da ka lynti, namar ïa me la kha khyndai bnai, ïa la pun khyndai bnai bad me dei u shynrang jong ka jaitbynriew. Ha jingshisha i la dei ban don lang mynta ka sngi. Hynrei i don hapdeng ka jingshitom mynta la ban la saw snem. Hynrei i shu buh tang ka jingduwai ïa ki nongïalam ba thymmai, ïa ki dkhot jong ka KSU kylleng jong u Pri Hynñiewtrep, ba phim dei ban tieng bad phim dei ban syier. 2007, nga kynmaw por ki wan khynra ki pulit hapoh ïing ba ngi ïasah tang shipara ka ïing shongwai. Ka jingthiah ba nga thiah la pynpra. Bad nga kynmaw uta u don uwei u heh pulit, dei paradoh parasnam, u ong ïa ki para jong nga, pham ïa tip shaei u hynmen jong pha u don, ïuh lehse u leit sha Bangla. Nga shu kwah ban ong kumne. Ka KSU bun sien kam ju leit sha khlaw, hynrei ka pynkylla khlaw ïa ka sor Shillong ban im pat ka jaitbynriew. Ha kajuh u snem, ha ka por nga bad u Nal ngi ïari sha kawei jaka ngan ym batai. La wan kyndang ïa ngi, tang arngut ngi don. Ngi la shu ïoh phet kumno kumno ngi ïaid na khlaw. Leit sah shnong ruh ngim tip shiteng synñia. Ngi la poi ha kawei ka kper ba don ka sem buh dieng, ba ngi shu ithuh ïa uwei u paralok. Ngim don pisa, ngi don tang 100 tyngka ha ta por. Ngi ai uta u paralok, ngi khie leit thied noh da ka duk masim ïa bam, ïa shet mynta ka miet. Ynda la wanrah, wanrah da Maggi. Kita ki kaei ki jia ha jingïaid lynti jong ka KSU. Bad nga ong ba ka lynti ïaid jong uwei pa uwei dkhot jong ka KSU ka dei ka jingtynjuh. Bad dei tang kita kiba phong juti ki sngewthuh u thar u shiah. Ha kine 9 snem ha jingpyntyllun sha ka tem treikam jong ka KSU, ki don shibun kiei jingtynjuh ha ka jingim. Hynrei bun sien hapdeng kita jinglwait lehse swai ka jingmut jingpyrkhat. Bun sien nga kynmaw ba ngi leh ïa kano kaba dei, U Blei u don ryngkat bad U Blei u ïai btin lynti ïa ngi ha i bun bah ki khep. Khublei shibun shi hajar nguh ïa ki para nongïalam kiba don ha syndah, ki nongïalam barim, ki dkhot na kylleng jong u Bri Hynñiewtrep, bad khamtam ki kmie ki kpa kiba ha ïing ha sem. Ym dei tang kiba ha ïing ha sem, ki kmie ki kpa kiba sngewthuh kham bha kumno ka jingjynjar bad kumno kata jingeh ïakynduh ba ngi kit ki samla ki kit kane ka lyngkor. Kyrpang na ka bynta ki samla kiba shimti thymmai, nga shu sot na ka jingrwai ba nga thoh namar la ka ri. Lada dei ban ïap, to ai ngin ïap namar ka ri ngin shah. Kynmaw, ka ïing byndi dei ka skulbah jong uwei pa uwei dkhot jong KSU, namar ban len lade ïa ka pateng ba mynta, khamtam ban ai ka jingshngaiñ ïa ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Kane ka wait ba KSU ka ai mynta ka sngi. Ngan shu ong ïa phi, lano lano ruh kan ym sarang. Lada dei ïa nga ba ngan mait ïa ki nongshun jaitbynriew, ngam sliang, ngan mait tang ban im ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Ko ki samla ki dkhot ba shynrang jong ka KSU, wat ju sngap ka jingshah beiñ jingshah kynthoh. Bun sien nga ju, ki don ki paralok ong ba ha kita comment section ki long ki kynthoh kumta kumta, nga ong ngi don bok ba ngi don te ki kritik ba ngi ïoh pynbeit ïa jingtreikam. Haba don ki nongkynthoh wat ju sngewrem, bad haba don ba ïaroh wat ju sarong. Hynrei kaei ka thong ka jong ngi ka long, ngin ïaid beit tang kawei ka thong. Kata ka long ban aiti lut met bad mynsiem ha ka jinglong samla ban shakri hok ïa ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Kyrpang bad kyntang ïa wai kum ki nongïalam ba thymmai, long shipara, long shlur, skhem ka nongrim bad wat ym shah thied lano ruh. Nga sngewthuh ha ki 9 snem ki wan ki jingtynjuh kiba pher bapher. Ngin ym put turoi ïa kaei ngi la leh, ngi la shu pyrshang ha jinglah ïa barit ka jong ngi. Hynrei tang kawei ba nga tip ka long, ngim pat ïapeiñ mynno mynno ruh ïa ki issue jong ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Ngim don ei ban ai sha jaitbynriew, ngi don tang ka jingim bad ka snam ngi don. Kyntang na ka bynta ki dkhot na kylleng jong u Bri Hynñiewtrep kiba ju pynsngew, sngewblaw sngewthymmang. Kum nga kren tu sngi ba long election, nga shongthait ma nga na KSU, hynrei ka KSU kan ym shongthait na nga lano lano ruh. Bad ka khyllipmat ba KSU ka shongthait na nga, te ka khyllipmat U Blei u sa shim noh ïa nga na ka sla jong pyrthei. Ki nongrim bad kita ki lynti ïaid jong ka KSU, jingshah beiñ jingshah kynthoh, la khraw ka met ki nongïalam barim, bad la don ruh ba phlei ka snam bad duh ka jingim ha kuli sorkar. Hynrei tang kawei, ka KSU kam ju kieng atiar da ka suloi, hynrei ngi kieng atiar da jingïaishah ka jinglen lade ban pynskhem ïa ki paia jong ka jaitbynriew kawei. Nga kyrkhu kyrdoh ïa ki nongïalam ba thymmai, ïa ki shnat treikam bapher bapher. Khamtam ngi sngewkmen ba don ki hynmen rangbah kiba la sdang ïa KSU during por mynshuwa. Ngeit skhem ba kane ka team bad kane ka jinglong shipara kum ka seng nangne shakhmat kan ïarhem na ka por sha ka por. Mad shaphrang! Mad shaphrang! Im slem! Im slem! Im slem! Khublei shibun, shi hajar nguh, U Blei un kyrkhu lang ïa ngi iwei pa iwei. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks. We help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school, with friends, and a little bit of home. This is STEMS, our ride, our future.